Hello paralok baroh, sa shisien biang welcome sha ka channel ka jong nga. Te ha kane ka sngi nga pyni ïa phi ïa kane ka video kaba dei ka jingkren jong i Sir Pius Marwein, iba dei i MLA MDC jong ka Ranikor bad Langrin constituency, iba la wan long kum i kongsan ha ka sngi sdang lane ka jingplie ïa ka jingïaseng ïalap bad ka World Youth Day jong ka Synjuk Seng Samla Katholik Nadsih Parish Mawkyrwat kaba la pynlong ha ka 22, 23 tarik mynta u bnai 2025 ha Balang Shnong Dumsohkhai. Lada phi peit haduh ba kut ïa kane ka video, ngan ong lypa ïa phi ba phin ym babe namar phin sa ïoh shibun ki jinghikai bad ki jingmut na ka jingkren ka jong i. Kaba nyngkong i la pynkynmaw ba ki samla ki long ka mynta, ym ka lawei. Bad kata ka dei shisha. Kaba ar, lada ki samla ki mih shakhmat, ka balang, ka imlang ka sahlang, ka ïing ka sem, ka ki im bad ka shongshit ka shongshngaiñ. Bad kata ka dei 100% ka jingshisha. Bad kaba lai i la pynkynmaw ba lada ngi ki samla ngi jngai na U Blei, ka jingim ka jong ngi kan ïaid bakla. Ani kat kita ki symboh jingpyrkhat. To ïa peit haduh ba kut ïa kane ka video ka jong nga, khnang ba kan ai ka jingmyntoi na ka bynta ka jingim ka jong phi. Tang kane, khublei shibun, sngewbha kynmaw ban like, share bad subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Khublei. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ri ba la sumar na ka bynta ka jong ngi lang iwei pa iwei, ba la ai ïa ngi ïa ka met kaba koit kaba khiah. Bad la lah ban pynpoi ïa ngi lang baroh na ki jaka kiba jngai ha kane ka por. Te kine baroh kiei kiei ka jingkyrkhu ka jong u. Ai khublei ïa ka Balang Shnong hangne, Balang Shnong Dumsohkhai, ka la khot ïa nga ban ïadon ryngkat lang bad phi ha kane ka sngi ban plie ïa kane ka program jong ki samla kaba kum ka jingpynkhreh na ka bynta ka lashai haba ïadei bad ka jingrakhe ïa ka World Youth Day. Nga ai khublei ïa ki nongïalam jong ka balang hi hapoh, ki nongïalam jong ka balang kumba la ong mynta na ki saw ne san tylli ki shnong. Ki rangbah ba ïadon lang ha kane ka por, sister ba don lang hangne, ngam ithuh kyrteng, ai khublei phi sister baroh arngut ba ïadon lang ha kane ka por. Bah Gilbert kum i president jong ka Seng Samla Mawkyrwat. Na ka bynta jong phi lang ki para samla iwei pa iwei kiba phi la wan na ki, mo, na poh parish Mawkyrwat, dei na ki zone bapher bapher. Te kano nga dap da ka jingsngewkmen haba nga ïadon lang bad phi kum ki para samla ïa ka jingïakynduh lang ha kane ka por. Bad ka balang hi ka la buh ïa kane ka jingïarakhe ïa ngi ki, ïa ka program ha kane ka por ïa ngi ki samla. Nga ngeit ba na ka liang ka jong phi ruh, shuwa ban mih na ka ïing ka sem, mo, ka mynsiem kaba phi don ka long ban wan hangne, ka long ban ïa phylliew jingmut, ban ïa puson, ban ïa ai mynsiem, ban buh ïa ka jingduwai na ka bynta ki longïing longsem, longïing longsem, kumjuh na ka parish, kumjuh na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei. Bad ha kane ka por na ka liang ka jong nga, nga don tang katto katne tylli ki kyntien na ka bynta ka jong ngi lang baroh. Hooid, na ka liang jong ngi ki samla ha kane ka juk ka por kaba mynta, mynshuwa ngi ong ba ki samla ka dei ka lawei la ka jong ka balang, ne jong ka ri, ne jong ka shnong ka thaw, ne jong ka jylla. Hynrei haba ngi phai mynta, ka long ba ma ngi ki samla ka dei kaba mynta. Ka dei jong kaba mynta ha kano kano ka bynta. Lada ngi phai ha ka shnong ka thaw, lada ngi phai ki seng samla, lada ngi phai ha ka balang, lada ki seng samla ki ksih ki ksar, lada ma ngi ngi mih shakhmat ba kano kano ka program ruh ka long ka program kaba jop. Kata ngim lah ban len, ngi hap ban pdiang ïa kane. Lada ngi phai ha ki nongïalam ha kano kano ka bynta ruh, lada kano kano ki kynhun, lada ki samla ki mih shakhmat, ka long ka kynhun kaba shit, kaba shngaiñ. Hynrei ngi don pat ka jingsngewdiaw ha ngi ki samla ba teng teng ha kine ki juk ki por kiba mynta, ka long ngi shah pynshoi noh ha kiba bun bynta, ha ki bun bynta ha ka jingïalam bakla ha ka jingim ka jong ngi. Shibun bah ki jingpynshoi ha ki bynta kiba pher bapher. Ngi i ha ki social media, ha ki khubor bapher bapher, ïa kiei kiei ki jingsniew kiba na U Blei. Ka jingim ka jong ngi hangta ka por ka long ngi la sakma. Ngi la sakma. Bad ka jingim ka jong ngi, hooid, ha ka por samla teng teng ki bun ki jingpynshoi. Bun bah ki jingpynshoi. Kata ngim lah ban len. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka por ha ka jingim ka jong ngi. Kumba nga ong ban biang shisien, shisien ba ngi la bakla ha ka jingim samla, ka mut ngi la bakla ha ka jingim ka jong ngi. Te ngim dei ban ïa jngai bad U Blei. Bad nga ngeit skhem ba kane ka program, kane ka jingïakynduh lang ki para samla, mo, ngi mih na ïing kumba nga la ong mynne, ngi mih da ka jingïapuson, ngi mih da kata ka mynsiem, da ka jingduwai. Ngi mih kaei kaba ngi wan hangne. Nga ngeit skhem ka jingïadong ka jong phi lehse ym dei kano kano ka bynta, hynrei ka jingïadong ha ka mynsiem, ha ka jingkylla kaba mut, ha ka kyntien ka jingsneng ka jingkraw, ka kyntien na ki nongkren kiba ai ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Bad nga ngeit skhem lyngba kane ka program phin rah ïa ka khubor sha ki para samla, sha ki para samla kiba la ngop, kiba la jngai na ka balang, kiba la ngop ha ki jingsniew kiba pher bapher, kiba pher bapher. Mih na kane ka jaka ban pynshai sha ki, wer sha ki samla ban wan ha kane ka por, kumba na ka liang ka balang ruh, mo, ki la buh ïa ka jingkyrpad na ka bynta ban duwai lem. Mo, ban duwai lem na ka bynta siew ka surok ruh kaba khohruh khohram, hynrei phi la ïa poi suk poi saiñ. Bad nga kyrmen skhem ba kane ka program ka jong phi kan long ka program kaba jop, ka program kaba ïoh ka jingmyntoi khamtam ïa ka mynsiem, khamtam ha kaba ïadei bad ka balang hi baroh kawei. Bad shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, te nga shim ïa kane ka kabu ban pynbna ha kane ka sngi 22 tarik u November 2025, ba ka jingïaseng ïalap bad ka World Youth Day la plie ha kane ka por.